long ngakwa ban ai kublay ya kidmen ki para Kristan baro bat ki parlok para jor ki ba rakhe ya kane ka Christmas basuk bakmen bat snam tmai basuk bakmen ya baro ya ki bapang basitom ya ki badon haying hasam ya ki temen ki kro ki bamla ban lek simbenta ha ka jingle niam Christmas bat ya ki to baro ki ba ngat ha ki jing susi ki jing sodiau ka Christmas basuk namar ka jing kemen Christmas kadai ka jing ya kendu lang kum chi ying sisam kadai ka jing ya itu iwei pai wei ka jing ya le kemen lang kum chin men sipara bat kadai ka jing ai jong Jesu ban wan ra ya ka jing ya iet ka jing ya teli bat ka jing suk shin men sipara ha kari bat ka jat ben riu kadai ka jing kwa jong Jesu kabar Jesu ngi kum ki khun Kristan kum ki khun khasi ngi judon ka dustur ban khot it ya ki khun haying asam kum ba chu khot it ki kerteng ba kong ba rit ba deng te ublei ru imat ulong udon ka ju ka jing khot it ya lo jong khun Jesu bat kata ka jing khot it jong ublei ya lo jong khun ba ai kerteng it u ka dei Emmanuel kapamut ublei udon batngi teka Christmas kadai kata kaba omdei tang namar bangi le kemen le sngop ha ke jing penriam penbet ha kapam kadik hanrei ke Christmas kadai na kabenta ka jing yaken du jong yau play ha ka jing su ka jing kemen ka Christmas kamdei tang na kabenta kibat ruspa ne yaki jaj niam baper ne yaki batuk handai kadei na kabenta baro Jesu kwa ban ai jing suk jing kemen bat jing e ya baro tena mar kata ngai ka jing kublai Christmas ya baro iwei pai wei kham tam mangi ki ba pan kre yalade na kabenta kane knang bangin penrung bat sung thu ya kane ka jing e jong ublei yangi ban ai lo jong khun ban wan ra ya ka jing suk ka jing kemen bat ka jing e tha kane ka slap perthei ban ya don ban ya long lang shin men sipara ban pengam jeliu yalade ha ka jing ya dei para briu kumba ublei u e tengi ban e i wei pat ban ya rap ya wei pat ban long sipara ha kane ka Christmas kane ka dei ka jing wan jong Jesu ka jing kwa jong Jesu ban wan ra jing suk jing kemen bat jing ai ya ki khun ben riu baro